Kubor nakaslab jong unong san hima. Uway na kinong to, laniw columnist, bala syad pa igijing to jong u, sa kikot kubor baper lagaday hakikot kubor kasi lani pareng, bala tip kerteng kumuba Dominic Wankar, negas ngi, ulayato ba ulawan, syakmat ban yakren bat kinong ilam jong kakomso, bat HYC, habay day bat kajing to kaba ulapan mi, ha kakot kubor Shillong Times. Nagaliang jong u ulawan ni kenduk kenang kini kinong ilam, ban wat benya, habay day bat kajing to, kaba ulato, bat hagani gijing ekren kalalong kabashay. Shushu nakaliang jong uba wankar ula ongro ba kajing to jong u kadai ba uklam wat bnya ya kajing shisha. Ula ongro ba kum unong to undang yai to hagini kisngi kebandangwan bat undang yai wat bnya ya kajing shisha. Ula banrabro daga baong ba ha kajing long breu ngalabakla. I columnist ba Dominic S. Wankar ba when columnist ba top ha ka Shillong Times but happy ko khobor de ka on pensyang ni dia pang katu kajing jing mi menin hapo ka Shillong Times ka ba top clandestine affair between Komso and government ini apnyo trek April ajar phoi de halor kani kajing penmi ka Shillong Times kadai nomor happy ko khobor kam simdan de ngashon pensyang ni nomor ngawan ni orang da ka mon sobha ban ya kren bat ki dekot ka choice halor ka tu ka jing tho banga ka ban tip kalong kade ne kam ni hisha te halor ka ni ka jing kedu jong bat ki teng lai kan da ka basha bat da ka ba bet hi long ba kam simdan kom nga unong tho hi long tho ki points ki bade bat ka jing ya para ka choice bat ka jing ya khun jong ka ILP mat kum joru phang kita ki dekot jong ka choice ki ba ki bam sim la don kli ya to jing ki hapo yung governor mat kum jur tater habai de bat kane ka issue ILP bolong ba ni kan kuju skaju pakai choice kam simlam khmat ni ka komso kam simlam khmat hendrai naka pensyai to get the point straight across bolong ba ka tu jing tho jonga brokhot kalong ha kabam wat benia ya jing sisa tolong ba ngawan khnang ne ru ban kan ya kata ru ba mengim de ban perkhat ba ka komso kal aja ne ka choice kal aja hendrai ka tu jing tho Shillong tang hajing bakla jonga khem ta wat benia ya ki baro te halor kane baki ong ba hawai bentar le bang tho ong to ba khol komso dan political ambition to ya kata ka political ambition ngam tip ta bolong ngingim nga kumu wen ba tho ong to tolong ba we ne ki khot jong to don thu ban ni le election te long kata de ka khana ham saya ma nang ta habai de ba kane ka habai de bat ka to ka jingmi kane ka long ba ngayo lemba kini ki lemba way number WhatsApp bang ayo bang amshim la save bang asyo kam to tengah compile ki points ngapa te hajing pha jonga ngamshim perkhat hi ba kan long hadu katu ban poi ha ba e ma kan long ba kan tho jur ki ni sing bi khi shi sha long ta kai pi pat nga ban jur hi bolong ba ka i ba ki khi long ka de ki ba ki de ki ya hi ka jit hi te ngi pa ba ngi kershan hi ka taru te jiko poru nga kumu ba tho ki bentar long ngam simdan ban tho brand ni no nung ka ngam ong hne ba ka din ka kom ba ka tho ong to ba ka sarkar ka don jinge dei ba ka komso em kom dan is just a mere imagination no a mere imagination ka bo nong tho te ba kam dan ek kata te nang ta habai dei bat ka jing huri hura hapo yung governor te ka to kali kat kum ka ba mi hapo ka press report ndre kam dei pada kumbanga pa uno nong tho kompai to ban tho ba ki dik khot jong ka ta choice ne dik khot jong komso ki jingai ne ki re mo te khadu nga ndang yai tho hi tang banga regret ya ka ig bang tho but nga apologize la don kanu ka jing pemong ya ki khot ki choice kham tam ne ki bi ki seng ne ki porlok ki ba puli ba kim de ma super ne sngo so bonut ya ka bala bakala
Hak jing long beriu jong ni thong bakla tem lang ni khot ki jing tho jong hi ngan nang lang bai te bat ni nang prinsip khang hi ki ba pha bala ban te ki ma sa lang i rembor mo wi de pro ha ban shwa te long phone yang yong sabai wan sa ni kan dot ma kan happy pen sha bia kren te om shum dan ni jing penbor and ngan kan vi ka press lu ban ba ha ka to ka news pu hi ka ba pen sha mo da jing penbor mo bos ka de ka jing ka ladang ni so thu la ka e ka ba don ka ban ba bang ha wat ni ha wat ban ti ne hatu ka de ka balat de ka balet ne ka baklan mam baklan thì cầm chung đơn cùng nó có thể cùng bớt ngáo quan hệ được thì sai vào cái độ này cái tôi chính thôi cho mà cầm đơn của nó có cái political backing này cái chuyện đây bắt đầu nó cái sinh nó how sai vậy ta còn tôi chuyện đây bắt đầu bọn nó này backing của government backing police nó đơn cái tại cái chính thôi cho mà chính thôi là xong kelum lang kumtu bat hading kata te nga food hi mangai o ba rem ti ông nga wan kendo thì workshop hi yang ti nga kendo ti kan ni ba kin kam ki no ki na ki ba be ko ni ko ngilang ba kre do ba si but tila hun hi shay ba naru na men hi pangawan man kendo ki ba khanang ba narish khamat long kinu ko jing tho ki classification ki ban yat long ka ban hap don ba facts ki